Kublai phi baro ka kerteng jonga ka dei Simi Khongtiang bat nga dei ikan thei benungkong do na ka jela jongi bashna film. First film ka ba ngayo award ka dei ka Theh Lut yila khur kumba santli award tharai. Te kadon ka khap ka ba namar ki khun menta ki he ha kani ka juk ka ba menta don ki shibun ha ki jing e kumno ban pen he pen sani ki khun. Don ki por ba ngam kwa shu ban shna film nga kila bun ha ki project ru ki banga shai le e ki briu ru ngala kwet lut e kita nga ong yo let's say kam dap ra kata ka por banga ai u kam dap kata ka jing sneng ka banga ai ki kublai phi baro ka kerteng jonga ka dei Simi Khongtiang bat nga dei ikan thei benungkong do na ka jela jongi bashna film but lakhai nga ha ka shnong no wet but la pen he pen san nga ha clearian is Jantia Hills district nga don lai ngut ki khun ar ngut ki thei but I we ishnrang ka full time ka kam ka banga trei ka dei ka ni ka script writing ka ni ka directing but kum chu ro ban produce ki film nga don sa ki we ki ar de ki kam ki bang sutanat kata ka dei ban organize le ne ban manage ki events kum ki concert le ne ki kinu ki program ki ba le nam ta ga imlang sa lang te ngas ngotanat ban pule ki kon u nong tho ba ngas ngotanat o dei u Ravinder Singh u Chetan Bhagat ngas ngotanat ya ka jing tho jong William Shakespeare te nga but ya ki rukom tho jong uro wat la ki don ki jing per hang tu hang ne tang ba ka jing tho jong William Shakespeare ka penlong ya nga ba ngan wan shakani ka kam shna film ngala sedang bershna film nado arjar nyau haduk mentang la adap kumba khat khandai tli film ki feature film bat kum chu ru ki short films te ki ba kampau na ki film ki ba ngal ashna ka dei ka Theh Lut ha ka bangila job ya ka best film house nem arjar khat lai ha ka first Khasi Film Awards bat kum chu ru nga job ya ka best script writer ha ka tu por te ka film ka barang shen jonga Ka Chithi kala yo ban wan keleng hagi festival ki ba penlong hapok ka ni ka jela jongi but ngala job ru kum chu kum best director hapok ka North East ha ka badung kong kum nga ong menenga ngotanat bah ban pule ki kot ngalong interested bah nado bo ki por ki ba ngadang pule class 8 class 9 kum to ki we ki khna ki shek plut por ban thet jingbam kum to ngapat ngapelang pisa ban yo ban thet ki kot ye thu khna war ka por exam ru ime jonga edang lap ya nga banga pretend ban kre kot re endai la kleu la pleu to kot jonga ki don ki kot ye thu khna to te katu ka jing pule ye ki tu ki kot jing thu khna ka penlong ya nga ba nga bun bha ki views le ki opinions kwa ban ye thu ma te hakani ka filmmaking ngala yo ban share lut ya borok kita ki opinions ya ki banga against ki banga agree te nakata kadang poisha ka kamshna film hoi ki kho ram ki bun bha kawai kadai namar ba ngadai I kan thai ka jing jinjar ka jing thut kare na yeng hi namar ba ngakan mau ba ime shayong ba ni dei kristan mo te kalong ka ba ngole ran mo la ra kan thai brio ka ba la don khon kan mi shkmat ha kani ka entertainment mo kani kampan sngob ha per thai ka kam per thai ong te tang ba la da dei banga sngap ha ko to ko por la rang shim negatively ka e ka ba I ong ha ko to ko por te ngan am poi shulu shine ke ngan am shna ha do gar khandai tli film te ngashim ya kata kum ka wai ka challenge ngayai bot ya kata ka thong ka banga labo ba ngan ye thu ba ikini khana ke banga kwa kan te hadu menta ki iba snu serong tam namta jonga ide ime jonga namar ba ngala shim ya kata ka jing kren jong I kum ka footstep ya nga bangan ya chakmat kan te kidon ki we jing e ru kum maranga khlem pulere kalong da kani ka struggle jonga hai kum no ban shna ni film kitu ki visual kitu ki image ki bang ya I ha ka jebeng jonga kum no apan wan dore ki kalong ka ba e bha ne jela jong in mar bangim don ki professional ki ban le ki set designing proper
certified te kiba le ke screenplay writing to barok ki kiba khia kiba barok hap kit lut ki director ki hap ban long kum ki make up artist ki hap ban long kum ki costume designer barok ki kam ki berit ki beria ki la hap kit kle lut ki director te ngaruk ngala dap yai lang bai kata ha ka ban kong kum tai ki lights ki barok ngi hap an place mengi don ki khna ki ban take care kata ngi hap subuk kum kate sin ngakwa kum te kum no ka lights kan wan kan yu hap ban lek bu hi hap ban lek set up hi gitu te khandiat enta ka state jongi kala anang gru ha kini kilyang kila don ki khna ki ba interest bat kila lek ru ki workshop ki ba pher te khmil ti ba nang ne shikmat kan sa khambun ki khna ki ban perfect ikane kam ha kane kam shna film ka ban om pen jenjaring director khna we concentrate ke story ka khana ka ba ngi kwa ban ni kadai ka jingyai lenti ke badap da kisya sudah kane kam shna film lada ngi perkhat gen nadu nungkong ki porbangi shna porba kidang yai ba ki VCD ha gitu ki por kini ki beri ki ba no ban ang ki ba kwa ban tu ka saeb jong ki wei ki sedang ban pirate ki tu ki VCD ki crack pat ki ngi de ars pa sampel ne ars pa maki pat ki de hakador live heu tangka sampel tangka kat ba shong dor tu DVD jong ki ti ka tu wei ru ka kalong ka penduk man sem ha ka tu ko por thrai ki ba kwit ru bon ha na te na jang te hills ki don kumba shipau kharsan ngut ki nong shna film te menta thrai ki don tang hapo asan ngut ai namar na do ba ka sedang ka piracy te ki nong shna film ki randen no te haden nang tu ka la poi kan ka bangi pen i shipo theater ha ka tu ko por bangi pen i shwa ki 2020 te ki bon ha ki briu ki ba one page ki ba one support ki film kino nong shna film ki ba shna ki film ki ba itnat ki ba long meaningful ki ba long believable ti ki bri ki one page ba tang ba na do ba hit u COVID-19 te ki briu ki la melen no ha ka tu ko ban page ka film ha mobile te kala long pensuk ba ke Instagram kami kimi kitu ki reels ki short video te ki briu ki la melen no hang tu kam dai tang ha ka ja tang ha state jongi ka ja sha ka wai perthai ru ka Hollywood Bollywood ru menta ki film ki behe la ha ban release ha ki OTT platform kalong challenging hi tang ba kumba ngong mene na do ko por ba sha pirate ki film jongi ru ngim give up te hadu menta ru kane ka pni shepo ki theater ru kala kut kansan ki beri kum wan kim tre shu ban wan cinema hall tang ba nga yelade nga shai lek tur ki shnong kondong gum to ki haki shnong gum to ki don ki community hall ne ki cha jangtia stai ngi shit ong yung club ngi penlong kum kin jafet kum to te ngi de tiket te haden bala de tiket kum to ngi ai share lang ya ka shnong ru te maki ru ki yo nong hendiat soi te mengi ru yo hoi ka jingai lenti ka janjar hina mar ba hab an travel na wei shawai jakam to sakawai ru hab wan yong kum to ma te tang ba wat la kataru kumba ki shai ong ka drop by drop it will make an ocean te kum ta ngi ru khendiat ngi kan show kat bang yo na tu ka touring cinema ngimlong ban give up kan ha ya wat la kita ki jing ki buon ru nang ne shakmat haden ba ka sarkar kan mi ko OTT ru ngim tep saka kan mi nang to le se ki briu kan track to format jong ki ru ngim tep tang ba ngi hap ban long prepare kan saka pat de ka ban dang long hap ban upgrade de ile de hoi ka sarkar kala wan shakmat na do last year kala sedang ban khot ingi namta kan ko OTT platform kila yai khot meeting ngi tang ba haman lang meeting ngi sedang ngi pen ki points jong ngi ba kini ki points haban at kinu ki long ki format ka ba ki kin ai ba ka film kan omlik ham tam ngi pat play re ka film jong ngi sipo YouTube le ne sipo cinema ni kwa ban baka hello Meghalaya kan ai ka assurance ngi baka film jong ngi kan omlik but ki don hi ki terms and condition ru ki ba ngi haban ayu te ka dor ka mur ka shong kat kum ka film ngasngeu ki film ki ba shna na do ki to ki snem ki bo da ki we ki dor but ki film ki ba wan ra na mi ka state ki ai da ki we ki dor
Te yang mentahi ka high hope yang hi ki nong shna film kadai ka OTT platform namar ba pe kum ki we ki state kum ka Kerala kum ka Mizoram kila yodon lo ujong OTT platform tang ha Meghalaya ngi dang long sa den gen te menta finally ka government jongi kala wan da ka initiative te wat la ka long ka step ka ba nongkong ru ngi kmil ti ba ka kan yai renti bat kan yai continue kan stop tang ka togat ni benai kisah ong kumba phibet kumta phin ot ma te ka jing yai renti jonga na do ba nga sedang mensenai ka first film nga pen kampai ka next film nganang pen kampai bet kum to gen kumba ngi shna ngi pha ru shiki festival shiki kum to nda la dep shna tingi kibangi I kia rengkat bor bat kitu bayah bat ke theme jong ko festival te ngi persyang hi ban submit tang bangarang don hi kata ka jingting ban submit namar ba kumbang ong mene ngimpat don ki professional hang ne te yala de rupat long professional hap bat hap pe be ya ka kawai pa kawai ka kam hap pe lun te rang don hi kata jing snguteng wat la kata ru da ka jing yalam jong ko por le se lene da ka jing pnia jong te mana jrong ma ila ban ong ta te ka first film ka ba ngayo award ka dei ka Theh Lut ila khur kumba santli award tharai aku to ko por best film best director I mean best ala acclaimed ke de best dialogue nang tu ga sedang menthep ka yung Slaek ru sha te sha po Prag Cine Award hang tu sha nominate as best director as best film te tang bangi claim job aku to por nga sung thu hi namar ba kadai ga jing sedang tu mo aku to por bangin sung thu kita ki live sound kita ki color grading kadang dai ka first time hi aku to por te hakan ni film jonga latest film ka bam ta Ka Chithi pade ngala yo ban tip khambne shu ekini ke baro langba ka jing sha jet jong ka film jonga shaka festival ka ban kong yo kadai ha po Manipur kadai ka North East film festival te ngi sha jet hang turu nang ta ngi sha jet po Bengaluru bat ngi hap ru ha ka competitive section jong ki kan thai tang mai klem jom tang ba ka hikai bahai nga kumno ban le bha ka nya ka film ka ba de ban shushna shna tang ba hap ban perfect hap ro ki liang ba kan long ka film ting sha je da po habitat ru hadal New Delhi kalong ka way ka experience ka ba song tenat bah ka ba penlong yang ba what if ba state jong hi ru ngi la ban penlong kum ka ne ka habitat ma ka ba ro ki ba ya ki poetry lene ki ba ya ki jing thok khana ki all kind of arts ki pelang lut be hapo ka tu ka habitat center tu kapan ketik bahai nga ba ngan ye keren ber sarkar ba ken le something ken hang te hapo se central library long ta kata ka exposure ka bang yo shabar ka pen long ye nga bangan la thrai na kini ki film jong hashkmat ban penjanai shu ya ki film ki bangan shna bar ka ba snautnat tam ha jing im jonga thrai menta ka dei ka best ever moment ka dei ka bang job dangshan ya ka best director hapo North East katu kadai ga one of the biggest achievement kabang ayo kisha job be kishenrang this time job mangan po North East kum kan thai kanang I'm same shu nga bangan yai be chakmat ba kum top language na ma kum top language ayo te bar kum ju ro sotnat ba takun jonga mentaru kala sedang mon follow ga footstep kini ki bangalan wat la ngamla asyu ban le nang ni chakmat ru ngala ban sam ha iki ban kum ju ru mai in kai lang ta menta ka state jongi ka don kam ya ka jingerap na go government ka dai ban nurture ikni ki talent kam dai ban pensep gen shubu udon khna uba talented ba ka screenplay writing lene uba sungtnat ba ka I mean uba long creative ba kidai ban bat yutu kidai ban nurture yutu sen yu ushi ki festival sen yu ushi ki workshop namar mentale ngai kumha kanika Mumbai film festival dang shenru kijet san gut ki khna na ka wai ka state ban le represent ye ka state jong ki shate ba kan le interact but ki nong shna film but what ki nong act film ru kan hang to
te lada ka state jong ka shimi ka ni initiative bakan yai pha ni khna ke badon ni ka sam ban lej aten bakin sing thu ya ka tai ka platform ka bashabar tangum ta ka state jong kan kiu namar hangne mostly kidai artis sudah apo Meghalaya bon bha ke artis tang ka tahi namar ba kamdon ka film policy ka ban nurture ka talent jong ki na kata kadau kadon ka confusion ba watlang pursue ka career ne nginle da ka we ne te takadaw ka government kadon kam haban step up ban pe ka ne ka jingpha jingmet jong ki talent tang tai kan kiu ka ne ka kam shna film hi otherwise thing ni shna abi ki tu ki film ki ba ki por jong mithun jong wenda tem long re i ha ban shna ki ni ki film jong Leonardo DiCaprio ki ni ki long artistic shisha gen long ba tu commercial tang na ka facial expression tang na ka one shot jong ko tu ka shot la nguthu gen ka kibriu ki la nguthu jong don kam ban express than ni ki dialogue te kata ni khmil ti ba government kan pe ikine namar ba ngade single mother ma i happe hi ki khon happen he hi te kadon ka khap ka ba namar ki khon menta ki he ha kani ka juk ka ba menta kani ka juk menta ka ba don ki shibun ha ki jing kumno ban pen he pen sani ki khon kam dap shu tange ka bor le ne ka por jong ka kami kam dap shu tange ka bor le ne ka por jong paru te kani ka ba pen he ki khon ngai le de ukun shinrang jonga ngadap da ka jing ting ha banga pen he yo namar ka jing roy jong new drugs don ki por banga ngam kwa shu ban shna film nga kila bun ha ki project ru ki banga shai le ki briu ru ngala kwet lut e kita namar ba ngong yo let's say kam dap ra kata ka por banga ai u kam dap kata ka jing sneng ka banga ai ki kata ka dai ka lowest point langa perkhat pat ya ka education jong ki ya ka future jong ki ba kan long stable pat de te ngahap ban khabrip bat nganya kata ka jing duna ka banga yo i te ngai stick ba kani namar ba ngakmil ti ba kani ka kam ka banga le kani ka jing pendap penbiang jonga ya ki kani ka jing hikai jonga ya ki kani ka nuksa ka banga la pen i ki wat laki yo i mentaro nga kmil ti ba hakawai ka sngi nakila he la san nakila don ki khun la jong kinsa shim ya kani nuksa le ne kin mau ki makiru kin nang kumnoban pen he ki khun jong ki pin batai pin ayu ba ki khun pin i ba ki ndai tang da ktien bat ka action ru ti ki khun kin sung tho ba kumu tu khun shinrang jonga just ngo tho ikni kam ka banga tre ndang ala job ikni ka award dang shen nga shu ong yu nga job ka award o issue ong ta badan ndaw la le chabar le kundu perlok jong o ki ong uang ish ki ong ktien penar show ba me ong ta show rian school shayuru le ka image jong me la job ong ta ki ai khuble on then ula poishing nga kila ay kuplay lut perlok jong job that is one achievement for me again as a mother nga shay sung tunat kumbanga ong nadok meneh kani conversation jongi ba ngasung tunat ban ye thu ya kadaw banga wan sha ka kam shna film ro kadai ba ngadon be ki bang kwa ban ye thu ken ban express ki badon ha ki thoughts ki ideas jonga wat lagi dai ha ka jing wat la ka dai ha ka kam yin kam sem wat la dai ha ka kam jing dai bat kimi ki khun ki don be kata ka drawbacks ma tangma ki don be ki solution kitu ki don da ka way ka solution man ai kitu ki don ka way ka opinion man ai ngapat ngai thu lang ba ki film jonga gen kat ba dang ya ki sngi ki por sngu tanat ha ban krani ki social issues ki ba ki bri ku ye question sharum chaneng tang ba mjudon solution te nga habang ishnai film as a director ngi don be the question but you have one question here lada u actor u e kani ka actress bale kom dai ba shu e kum to ka hap bandon ka reason ka hap bandon ka daw manu ban ai ka ta ngi hap ai mangi as a director te kum ta gini social issues mentar ki ba bon ha lai
ibon bagi khana ki bang ye la ban yu tho gini ki por kawai ka ba ngai menta hakani ka jinglong jingman jongi khasi jante amta kadai ka tu ka ego lene ka tu ka jingsngau hanga mo kan thel ni shinrang ro shi don wei ka ta nga ro kat phi ro kat ngai kum ta nge te nga kwa ban shna ka film halor ka ta ka topic te let's see kum no kan long no dang ya tho man ta te ka perthem ta ka la shai ba ka don shu ka ta ka jing base ba phidei kan the ni phidei shinrang ka chong bai ha ka ta ka jing kut jing mut jong phi kum no ba phin pun urlong ya ka ba phi kwa ban pun urlong shu yai follow ba ya ki dreams jong phi nai bu ra da kita ki jing shwa khmat klempat yai nge im ta ki jing roi jong social media ka jing stat jong social media ka penlong ki bri bo kim kwa shu ban yai lang ba ya ki tu ki jing ki bri ki la kwa ban yai shortcut no ki kwa bakan state lut ke kim la shu ha kani ga jela jongi ru bon hang yo I kata ki kwa be ki result instant result be kalong interesting ba namar ba balai ka benefit kan dai phila da phi shbu phila dream bangan long kumta as an artist lene phinlong nong royal lene nong tho kapra phimut tang ba wat bu shwa ra kata jing ona engan yo kita ki na engan yo kita ki ban produce nga na engan yo kata ka production house ka dai ban bu shwa kita first concentrate shwa ka to ka story ka ba phi kwa ban le bha shwa ka to nai perkhat re kita ki jing kan yalam hi kata lanti after this step kum biai ki staircase kum to phin hab ya phin sa thai hi tang ba phi hab ya ban poi chatai phin hab ya be manu ban benefit na kane ga jing ya jong phi na kane ga kalanti ka ba phin benefit ma phi phin experience phin yo ka experience ka ba for free kata ka experience te na lor kata phila yo kana experience phila ban ai nuk sai ki be padu padero pe kum ta ngala ya lanti tang ba it's possible nga poi be chata phi yo experience ni le de pat kum chu ru phi inspire ki we kuble shibun ya phi baro ki nong pe nong ngam nga ai kuble ki team jong red fm ba ki la ban mi lot ka ba nga don ban share bat phi te yai ngap ya ka red fm 93.5 it's rocking